Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ka khubor ha kane ka por kaba kynta, ïa kaba nga don ban pynsngew hapdeng jong phi, ïa kaba nga don ban ïathuh ïa phi, ïa kaba nga don ha kane ka por ban ong hapdeng jong phi, bad ban sam ruh hapdeng jong phi. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u buh ha ka dohnud jong nga, bad u kyntu ïa nga, kaba ngan pynsngew, kaba ngan ïathuh, kaba ngan sam hapdeng jong phi ïa kane ka khubor. Ka khubor ba U Mynsiem U Trai u ai, kaba sngewma, kaba sngew shyrkhei ruh, ka long kumne: Kaba shukor ïa U Blei kaba ma bha. Kaba shukor ïa U Blei ka long kaba ma bha. Kane ka khubor kaba nga don ban pynsngew, kaba nga don ban ïathuh, kaba nga don ban ong hapdeng jong phi kiba sngap bad kiba shahshkor jong kane ka kynta. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla kynthei bad shynrang, nga kyntu ïeit ïa phi bad nga ïawer ïa phi. To pyllait ïa ka por ba kordor jong phi bad nga ha kane ka kynta ban shahshkor, ban sngap ïa kane ka khubor ka jong U Trai, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Nga ngeit phin ïoh mad ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Kumne nga ong ïa phi, ka khubor ba U Mynsiem U Trai u buh ha ka dohnud jong nga, u kyntu ïa nga ban kren, ban ïathuh, ban pynsngew, ban sam hapdeng jong phi. Kiba shukor bad ka jingshukor ïa U Blei ka long kaba ma bha. Kaei kata ka jingshukor ïa U Blei? Kiei kita ki jingshukor ïa U Blei? Kumno kata ka jingshukor ïa U Blei? Peit, nga ong ïa phi, ki don ki briew, haba ki pang, haba ki shitom, ki khot ïa U Blei, ki kyrpad ïa U Blei, ki ud ha khmat jong U Blei, ki ïam ha U Jisu, ki ong, Trai Jisu, pynkhiah jingpang jingshitom jong nga. Ynda nga la khiah, Trai, nga kut jingmut ban bud ïa me, bad ban shakri ïa me, ban ïeit ïa me, ban leh ïa ka mon ka jong me, ban pynsngewbha ïa me ruh, bad ban phla ruh ïa me ha ki briew. Ïarap, Trai Jisu, ïa nga, ki ong. Ynda U Jisu u la pynkhiah ïa ki, ynda U Jisu u leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong ki, ynda U Jisu u leh ïa ki kam babha da kata ka jingisynei ka jong u, da kata ka jingïeit ka jong u ïa ka jingim ka jong ki, ynda ki la ïoh mad ïa ka jingbha ka jong U Blei, ynda ki la khiah pat, ki klet noh ïa kane ka jingkular jong ki ha khmat jong U Blei. Ynda ki la ïoh kane ka met jong ki, ka met kaba khiah kaba koit, ki im ka jingim sngewbha pyrthei, ki enjoy bad ka pyrthei, ki long pynban kita kiba ryngkang ïa U Blei, ki long pynban ki nongpynsngewsih ïa U Blei. Kane ka dei kata ka jingshukor ïa U Blei. Ka jingshukor ïa U Blei kaba ma bha, kaba sngewma bha, kaba itriem bha. Nga te nga ong ïa phi, wat shukor ïa U Blei. Ki don ki long kmie ruh, ki ïam ha khmat jong U Blei, ki phah duwai ruh, ki shait ong ïa nga, ko pastor, duwai ïa nga. Ngam don khun da ki phew snem. Ngam don khun katta katta ka snem. Naduh ba nga la shong lok katta katta snem, ngam don khun. Nga kwah ban thum ïa ki khun jong nga. Nga kwah ban rah khun. Nga kwah ban ïalam ïa ki khun jong nga sha jingïaseng. Nga kwah ban hikai ïa ki khun jong nga na ka ktien jong U Blei. Ynda nga la ïoh jingkyrkhu na U Blei, ngan shakri ïa U Blei ha ryngkat ki khun jong nga ha ïing ha sem. To duwai na bynta jong nga, ko pastor, ba ngan ïoh khun. Ynda ïai duwai, ynda ïai pan U Blei, ynda U Blei la ai ki khun, ynda ki la ïoh khun, Ynda ki la pdiang ki khun, ynda ki la ïoh pdiang ka jingkyrkhu na U Blei, kito ki por kim pat don khun, ki dang khuslai, ki dang sngewsih, ki dang kthang mynsiem, ki dang jynjar mynsiem, ki dang ïam, ki tieng sa u lok u phet noh, u ïeh noh ïa ki, ki rai khoh katne bad ki thang ïong. Ynda U Blei la ai khun ïa ki, ki sngaid ki plung bad ki heh ki san. Nga ong ïa phi, ynda U Blei la ai khun ïa ki, ynda ki la ïoh pdiang ki khun, ynda ki la ïoh pdiang ka jingkyrkhu na U Blei, bad ki klet noh ïa kita ki jingkyrkhu jong U Blei. Ha khmat jong U Blei te ki ong, ngan shakri ïa me. Ynda la ïoh ki khun, ym don por shuh. Ym don por shuh ban shakri Blei. Ym don por shuh ban duwai. Ym don por shuh ban phah duwai. Ym don por shuh ban ïakynduh bad ki briew jong U Blei. Lada phone, ani pastor nga bun kam. Kumno i khun lung ki long ki khlaiñ ne em, ani pastor nga bun kam, hai sa ïa phone pat. Kumno phi ju duwai, ani ka jingïabun kam. Ka jingshukor ïa U Blei ka long kaba ma bha, kaba sngewtriem, kaba i shyrkhei bha. Kane ka khubor ba U Mynsiem U Trai u ai kane ka kynta, nga don ban ïathuh ban ong hapdeng jong phi, lada phi shukor ïa U Blei, ka ap bha ka jingma ïa phi. Ki don ki longkmie, ki ïam, ki sngewsih, ki wan hapoh prayer center. Ko pastor, duwai ïa u lok jong nga. Nga jynjar eh na mynta u lok. U dih kiad, dih drok, dih kynja, u shoh briew, u shoh ïa nga. Nga ïam man ka sngi. Nga jaw ummat man ka sngi. Nga sngewsih man ka sngi. Nga shu kthang ka mynsiem man ka sngi. Na mynta u lok jong nga. Duwai i ba in kylla. Duwai i ba ka longïing ka longsem jong nga kan suk kan saiñ. Duwai i ma nga bad ma i, ynda la kylla ngin shakri ïa U Blei. Ngin ïeit ïa U Blei. Ngin mane ïa U Blei. Ynda ngi la ïa duwai, ynda la kylla u lok, ynda la ïeh noh na ka jingdih kiad, ïeh noh jingdih drok, ïeh noh dih kynja, ïeh noh ïa kaba sniew, bad u kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, la sdang ban shakri ïa U Blei, u ïeit ïa U Trai, u bud ïa U Blei. Kata ka lok ba phah duwai ba dei kumno ka leh? Phi tip ne em? Ka order ïa u lok. Hei, Saitjaiñ. Hei, Shetja. Hei, Sariang. Hei, wan ai ja. Ka shu hukum ïa u lok. Ka la leh ba heh. Tang ba un leit jingïaseng ruh, ka riam ïa u ïa Sngewblei. Sngewblei mut ban leit jingïaseng, ka riam ïa u. Ïa ngin leit kai sha ki lum. Ïa ngin leit shata shata. Ka ong ruh ha ki por ba leit jingïaseng. Ha ka por ba leit jingïaseng. Nga ong ha kane ka por ïa phi. Nga ong ïa phi ha kane ka por. Ka jingshukor ïa U Blei. Peit bha. Sumar bha. Kaba ma bha ïa phi. Kane ka dei ka jingmaham U Mynsiem U Trai. Kane ka dei ka jingmaham ka jong U Blei. Kaba shukor ïa U Blei. Ap jingma bha ïa phi. Ki don ki briew. Ko pastor, nga shem eh kata ka jingkyrduh ka jingim jong nga. Nga sngew kut lad ka jingim jong nga. Nga sngew duk palat. Duwai ïa nga. U Blei un plie ka lad lynti ïa nga. Un kyrkhu. Bad ngan ainguh ïa U Blei. Bad ngan shakri ïa U Blei. Ynda U Blei u plie ka lad ki kam ki jam ïa ki. Ynda ki la ïoh ki kam. Ynda U Blei la kyrkhu ïa ki. Ei, phi la long kumno? Ani ym don por phi pastor. Hai sa ïakynduh. Ym don por. Ong kumno katu ka jingrai ka jong phi ban shakri ïa U Blei kumno? Bun ki briew ki klet ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ki klet ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Kane ka dei kata ka jingshukor ïa U Blei. Kynmaw ko long kpa, ko long kmie, ko ki khun samla. Kat ki por ko phi mad jingeh, phi shem jingeh, phi kynduh jingeh, phi pan ka jingïarap na U Blei. A Blei ïarap ïa ka jingeh jong nga. Blei kyrshan ïa ka jingeh jong nga. Blei sngewsynei lem ïa ka jingeh jong nga. Ba ngan ïoh lait ïa ka jingeh. Ba ngan jop ïa ka jingeh. Ynda U Trai la ïarap ïa phi, ynda U Trai la leh isynei ïa phi, ynda U Trai la leh bha ïa phi, ynda U Trai la leh ikam ba ïa phi, ynda U Trai u la leh ki kam babha ka jong ka jingim jong phi, ynda phi la jop, phi klet pynban ïa U Blei. Phi klet pynban ïa kaei kaei ka jingbha ka jong U Blei. Ka jingshukor ïa U Blei ka long kaba ma bha. Nga te nga sngew khñiuh. Nga te nga khñiuh. Nga sngew shyrkhei. Ani nga sngew shyrkhei. Kaba shukor ïa U Blei ka long kaba ma bha. Kaba phah duwai te ki suk, pastor duwai ïa nga. Duwai ïa nga, duwai ïa nga. Ngi ba dei ha phi phah duwai, ngi hap duwai. Ngi hap pyndem ïa jingduwai. Phi kiba pdiang kein. Ba ap jingma bha ïa phi kiba pdiang kein. Phi te ong ani pastor duwai ïa nga. Te ngi la duwai mynta jong phi. Te ynda U Blei la leh ïa kam babha ka jingim jong phi. Lada phim nang ban ainguh ïa U Blei. Lada phim nang ban sngewnguh ïa U Blei. Lada phim shakri ïa U Blei. Kaba ap jingma ïa phi kein. Kaba sngewma ka long ïa phi. Lada phi shukor ïa U Blei. Kaba ma bha. Kaba ma bha. Kane ka khubor ba U Mynsiem Bakhuid U Blei buh ha ka dohnud jong nga. Ba u maham kiba shukor ïa U Blei. Kiba shukor ïa U Trai. Kiba shukor ïa U Jisu. Kaba ma bha. Kane nga don ka jingkyntu ïa phi. Kane nga don ban ong ïa phi. Baroh ki long ha ka jingim jong phi. Ki dei ka jingbha ka jong U Blei. Phi ïoh ka met kaba khiah kaba koit. Mano ba ai ïa phi? Mano ba ai ïa nga? U Jisu ba ai. Phi ïoh ïa ka ja ban bam. Phi dap biang ïa ka sem jong phi. Mano ba ai ïa phi? Hato ym dei U Blei? Hato phin klet noh ïa ka dei ka jingai babha ka jong U Blei? Phi klet noh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei? Phi lah ban ïeng, phi lah ban ïaid, phi lah ban kren. Mano pynlah ïa phi? Hato ym dei U Blei? Te ngi klet ïa kine. Phi lah ban trei, phi lah ban ktah, phi lah ban kamai kajih. Mano pynlah ïa phi? Ka bor jong phi, ka bor jong nga. Ngi ki briew nga ong ïa phi, ngim don ei ei. Ngim lah leh ei ei. Baroh ka dei ka jingpynlah jong U Blei. Hato ngin klet ïa ka jingbha jong U Blei? Hato ngin klet ïa ka jingisynei jong U Blei? Hato ngin klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei? Hato ngi klet noh ïa jingleh babha jong U Blei ha ka jingim jong nga jong phi? Nga ong ïa phi ha kane ka por, kumne, kaba shukor ïa U Blei kaba ma bha. Kynmaw para bangeit ba ïeit. Kynmaw ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngim dei ban shukor ïa U Blei. Haba U Trai la pynkhiah ïa phi na ka jingpang, phi dei ban shakri ïa U Trai. Dei ban ainguh ïa U Trai. Dei ban pynsngewbha ïa U Trai. Haba U Trai la ai phi ki khun, phi dei ban shakri ïa U Trai. Ka ïing ka sem jong phi, phi dei ban ïeit ïa U Trai. Dei ban ainguh barabor ïa U Trai. Dei ban sngewnguh barabor ïa U Trai. Haba U Trai u pynkylla ïa u lok jong phi, phi dei ban ai mynsiem ïa u lok jong phi. Phi dei ban pynshlur ïa u lok jong phi ban shakri ïa U Trai, ban bud ïa U Trai, ban ïaid bad U Trai, ba un kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ba un shakri kham bha ïa U Blei. Phi dei ban ai mynsiem. Phi dei ban kyntu ban ai mynsiem ban kyrshan ruh. Ban kyrshan ïa i. Ban ïaid katkum ka gospel. Ban im katkum ka gospel. Nga ong ïa phi. Haba phi ïoh mad ki jingkyrkhu na U Blei. Haba U Blei u weng noh ka jingduk jingkyrduh jong phi. Haba U Blei u la weng noh ïa ka jingduk jingkyrduh jong phi. U kyrkhu ïa phi. U plie ka lad, u plie ka lynti. U kyrkhu ka kam ka jam ka jong phi. Lada phi klet ïa kane. U Blei u lah ban ai, U Blei u lah ban shim. Wat sarong ha lade. Ynda la ïoh ym don por shuh. Peit nga ong ïa phi. Wat sarong. U Blei u lah ban ai, u lah ban shim. Lada U Trai un phah da ka cancer. Kito jingdon jingem jong phi baroh kin khuid noh. Ka jingim jong phi ruh. Lymda phin pan map ïa lade kaba ma bha. Nga ong ïa phi, nga kyntu ïa phi. Kane ka khubor ba U Mynsiem U Trai u ai. Phi mad jingeh, phi shem jingeh. Ynda phi la jop ïa ka jingeh. Lada phi klet ïa ka bor jong U Blei. Lada phi klet ïa ka jingbha ka jong U Blei. Kaba ma bha ïa phi. Te nga ong ïa phi. Ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ïa ka kambah ka jong U Blei. Phi dei ban phla. Phi dei ban phla. Uta uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga ba ha bneng. Uta uba len ïa nga ha ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa jong nga ba ha bneng. To pule lang bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Ba phin ïohsngew da lade, ba phin ïohi da lade ba ka ktien jong U Blei ka kren kumne. Sngap, ngan pule hapdeng jong phi na ka Gospel jong u Mathaios, 10 ka lynnong, ka dkhot kaba 32. Ki kyntien ba ki ktien ba ki ong kumne. Uno uno baroh uban phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Hynrei uno uno ruh uban len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Ïaroh ïa U Trai. Ong bad nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lada phim ïaroh ïa U Trai te ïano phin ïaroh? Ka jingïaroh ka dei ka jong tang U Jisu ba dei hok ban ïoh. Ka jingïaroh ka dei tang ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, peit ka ktien jong U Blei ka kren ïa phi. U Trai u pynkhiah ïa phi. Ka dei ka jong U Trai. Kambah jong U Blei. Phi dei ban phla ïa i kambah ka jong U Trai. Phim dei ban len. Phim dei ban buhrieh. Phim dei ban sngap jar. Dei ban phla ïa ka burom jong U Blei. Trai ai phi ki khun. Phi dei ban phla ïa U Trai. Wat klet ïa ka burom jong U Blei. Wat leh lyndet ïa ka burom jong U Blei. Phla ïa U Trai. Pynbna ïa ka burom jong U Blei. Ïathuh ïa ka burom jong U Blei. Ïathuh ïa ka jingbha jong U Blei. Ïathuh U Blei u ïohsngew haba phi duwai. U Blei jubab haba phi duwai. U Blei ïohsngew haba phi ïam. U Blei ïohsngew haba phi ud ha khmat jong u. Ïathuh sha ka pyrthei. Nga ong ïa phi, phi dei ban phla. Haba phi ïohi ba U Trai u leh ïa ka kam babha ha ka jingim jong phi, phi ïam sngewsih, phi kthang mynsiem, phi jynjar. Ynda la phi ïoh mad ka jubab na U Blei, lok jong phi u ïeit ïa phi, u sharai ïa phi, u sumar ïa phi, u pyndap pynbiang ka ïing ka sem jong phi. Bad ïa ka ïing ka sem jong phi ka don ha ka jingsuk. Phim dei ban leh ba heh. Phi dei ban pynrit ïa lade ha khmat U Trai ba don bor, uba la jubab ïa ka jingduwai jong phi, uba la ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi. Phi dei ban phla, phi dei ban ïathuh, phi dei ban pynsngew ïa ka burom jong U Blei sha ka pyrthei baroh kawei. Phi dei ban ïathuh ïa ka burom jong U Blei. Wat len ïa ka burom jong U Trai. Wat len. Haba U Trai la kyrkhu ïa phi, Haba U Trai u la leh ïa phi kiei kiei ba bha tam, phi dei ban phla ïa ki kambah jong U Blei. Haba phi, U Blei u ïarap ïa ka jingeh jong phi, phi la jop ïa ka jingeh, phi dei ban ïathuh, phi dei ban ong, phi dei ban pynbna ïa ka burom ka jong U Blei. Nga ong ïa phi ha kane ka kynta, kaba shukor ïa U Blei ka long kaba ma bha. Ynda U Blei u dep leh bha ïa phi, phi klet noh ki jingkular jong phi ïa U Blei. Phi klet noh kata ka jingrai jong phi ha khmat jong U Blei. Phi klet noh kata ka jingong ka jong phi, nga la kut jingmut. Phi leh lyndet pat, ynda phi la ïoh pdiang, phi leh pat da kawei pat ka jingim. Phi im da kawei pat ka jingim kaba ma bha, kaba shukor ïa U Blei. Ap jingma bha, kaba shukor ïa U Blei. Wat shukor ïa U Blei. Wat ïalehkai bad U Blei. Wat ïalehkai bad U Blei. Ïoh U Blei un ai da kaba tyngeh. Ïoh U Blei un ai da kaba tyngeh. Kata ka long kaba sngew shyrkhei. Wat ïa kaba don ruh un shim noh. Wat ïa kata ba phi la ïoh ruh u lah ban shim noh. U lah ban shim noh. Wat mut ong ym don shuh ba lah ban shim. Dei te ka daw nga ong ïa phi, phi dei ban sngewnguh, phi dei ban ainguh. Kumba U Blei u leh bha ïa phi, phi dei ban shakri ïa U Blei. Phi dei ban ïeit ïa U Blei. Phi dei ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi dei ban kohnguh ïa U Blei. Phi dei ban shakri kham bha ïa U Blei. Dei ban shakri janai ïa U Blei. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynmaw nga te nga kyntu ïa phi. Nga te nga kyntu ïeit ïa phi. Kum u shakri barit jong U Blei, nga kyntu ïeit ïa phi. Wat shukor ïa U Blei. Wat shukor ïa U Blei. Kynmaw, kumba phi pang phi ong nga kut jingmut ban shakri ïa me. Kumba phi la kular, ai kane ka jingkular jong phi. Kaba hooid kan long hooid, kaba em kan long em. Phi long ban shakri ïa U Trai, shakri kloi kloi ïa U Trai Jisu Khrist. Sa shisien nga kyntu ïa phi. Sa shisien nga ong ïa phi, wat shukor ïa U Blei. Naduh mynta, la don napdeng phi kum kane, kylla ba mut noh. Pan map noh. Pan map noh. Kloi kloi. Kynmaw ka jingkular jong phi ha khmat U Blei. Kynmaw, pyndep ka jingkular jong phi ha U Blei. Kane ka por nga ong ïa phi, kane ka khubor U Trai u ai ba nga pynsngew ban ïathuh hapdeng jong phi kane ka kynta. Nga ngeit phi kiba ïohsngew, phi kiba shahshkor, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un pyndap ïa phi da ka jingkyrkhu. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap ïa ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla jong kane ka kynta. Ki la ïohsngew kane ka khubor jong me. Ki la shahshkor kane ka khubor jong me. Trai Jisu, ïarap lem ïa ki. Isynei lem ïa ki ko Pa. Ko Trai Jisu bangeit, ba kin ym long kine ki briew kiba shukor ïa me. Ba kin long kine ki briew kiban ïeit ïa me, ban shakri ïa me, ban pynsngewbha ïa me, ban ïeit ïa me ko Trai. Ko Blei jong nga, to isynei, to sngewsynei ïa ki. Ko Jisu ba ïeit jong nga. A Jisu ba kordor jong nga. Jisu Blei ba don bor, to leh isynei ïa ki ko Trai. Men ym ïehnoh ïa ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla. Men ker, men da, men sumar. Ïalam Jisu ïa ki. Ha me ngi shaniah. Ha me ngi aiti, A Blei. Na me Trai nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei jong ka jingsuk un long ryngkat lem ha ka jingim ka jong phi. U Blei un ïalam ïa phi ha ki por kiba dang sah. Phin shakri ïa U Trai da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, da ka jinghikai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phin shakri ïa U Trai da kaba phin tip ïa ka lynti ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa wan, ngin sa ïakynduh pat ynda U Trai un ai ki khubor ïa kaba nga nang ïoh ban sam ban pynsngew hapdeng jong phi. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen.